Habakran bat kilat patai kubor Presiden GDP Milliam ba hamlet doling loong ba kalong ke basngul lengo hadu kata-kata ba ba roni sim natip setia jing sisawat hadin ru banai ba sarkar pada berai ban ai ka jaka sipai uba hamlet loong ba kal deiru ka pori omeli ka Milliam bu li kenroi yu menteri rang ba Dr Mukul Sangma halo ka te jing rai ban ai jaka sipai klam ka jing kenjok tien lang no omeli ka than kat kum gi thu jongu ka raja sainik bot hak jilang ka balong no pra kaladap nyai kat kum gi kendon kat ka jidan lang menteri katanat JD nangta ki officer ban menjur baya ka te ka jaka khat phra ka chong veterinary ban ai sipai Air Force bat snai ka disaster management center dangsen ge UDP hapo ka jilam jong ba hamle doling kila IT ru ya ka jingtho shomeli ka Milliam rengkat ka RTI betlayo ka bakando ba ya ka te ka jaka ladap ban ai sipai Air Force hakati sithi na kadiang ka parti kelak turu yo ameli ba umdi shu ban sulong nyang kongo kat ya ka ba Dr Mukul uang handai ban yakun nak benta ka isu jong ki pai ba dan re kini ka jing kwa jingi ban ku ba phim ta sni pade ka long ban shai kwa jong ki kwa jong pai ba jong ka jala ba kham tam jong ka Milliam kwan si barak we ban kan shai ki ba kani ki isu ba ngaris mi kamne kumbala ong emeli ba kani tan ka isu ban chu yo le politics lani tang ban chu yo penpernia ba kani ka sanjima sima mereka ki isu ke ba ngaris kali ki isu ke pakya ki isu ke ba najmut ba ka balada ngimni ban persya komunik porta kan koi ka sungai ka kraw ke jingdona ka kraw ya tran petindri ba kunjuru ya ka thanji sehi baro ko we di kedi ke kedo ji mata sini yang sulap dia dia ke chong chu meli ba kali ka jing politics ni de kani ke ek bagi apa pi kede bangdan ke sokia namta ka ek paten ke ban sawan ke ban ma lada kani ke jong sarkar ban IT ke jaga shaka spy Air Force kan urlong ti skon bakta ban ke pat pi ban shai nomar hadin ban yang jungi kom ke parti lada ban ai da ka sti chau emeli rengkat bat ka RTI ke ba ngeliyo ban ai ko PSU ba un pekha un pule un tip kerang ba ndoliyo ini RTI bangi angi ngirup dak remote scam remote ba hadin bulan puli ke RTI bulan bani kendo ba sarkar ban pan jisai balai lam ka jingtik ko chungu klam ka jimon jor lu klam ka kododo ka sain dak yang chok lokal ndi ka sarkar meeting keladek panlong rahko ka kandai raja sini put kani kambe ka chong jonga kamde kajing kami kepo ramle arjunga re kadei lembah ka RTI ba ilayo Dr Mukul London banta kajing lang kerja sedibut namar bodi presiden kebut bat ulalong ru unong sekten kum presiden omkum menteri nalba ubah niru ulah menjur ba Dr Mukul sama ulah soyi kene ka minutes jong le ka night meeting jong le kebut omkum umutiran ba ndrei kum present ndrei habi kilo fakwa ta sina ba ni pet kini la soyi ke minutes kum tangkum present ndrei ni la tho Dr Mukul Sangma Honorable Chief Minister and President Raja Sadiq Bur kami kalau ka ek ka basha ka ba ka sarkar in principle larai ba IT ya kini ka jaka hangte apo rewen jangkrat veterinary shakish pai Air Force di rumah iwan dina ini ke jisha nomor RTI ke ladon ke kot ke sabrahani bat ngirup lada ba ai si sha ba roni